Na ka jingmi ka jing sngokya ki nong shong shnong ba ka building permission kat kum ka building bylaws jong ka Khazi Hills Autonomous District Council ka slam palat ban yo na ka liang uba Winston Tony Lingdo Chief Executive Member ulaong balara ki nong shong shnong ki pen biang ki kot kisla kanum slam ka office ban ai ka jing bin haba pen shai halor ka ni uba Winston ulaong ru bana dua bala I no uba pen crowd board lin kharjarin na ka kam executive member badai pet ya katnat building bylaws bat council asset kumta ki bay kindo jing e kan wan ban kindo bet yu shu ulaong ba ki executive committee kala Pynjynsur ki Kyndon hapo ka building bylaws hakabiri ka building bylaw mo baka district council ka pet menta laka tu ka neteli kisnem di kani gadi ka jing penshai shi ki pat ba nong song snong ba kinu ki pat ba nong song snong ki jungi ki bay kendo ikanu no jing e hakabiri ka building bylaw ba kin soba ban wan ban kendo yang direct kumu namar ba kumba fi kumba Pyntip ba CEM in charge ba de pet ka building bylaw ba ka building ba ka council asset ila resign di kitu ki subject ki dei bang lapet mga kum CEM jong district council tinado bang simti mga hakini ki kendiat banai ki baladam hakabidei bat ka building by law ngiyo snow mongi pat yo ka jung ujor reng yo snow ki jing e ki babun baki pai ba nong song ki kendo tinakaliang ka jonga nga sukwa man ong tangkum ni hakabidei bat ka building by laws di hadien baki pai ba ki bawan ban apply ka building permission hang ni ki kendo ikanu no ka jing e subha ban wan ya kendo yang aku CEM in charge ka building ka building by law but hakabidei bat kitu ki setbacks di nakaliang ka jongi jong ka district council hadu menta ngila don shibun ki relaxation nani ki ngimda perking shu hadu kata ka bedei bat ka begitu ki building setbacks di kidon ki cap ki bangi hap ban depet lingba ki kot kisla bat kidon ki cap pada ki babun hadu nadu banga shimti manga ngalaong be ki officers lada kadon ka jing e baki pai ba ki kendu ka bedei bat ki setbacks ba kinyai bet chakmat ringkat bat ka jingya kenjok tien bat nga di sakawai ka bang shukwa ban ong ba ka Shillong nom ta ba nang ni shakmat akan tu yi ki pai ba nong shong snong namar ba kum bang yo ka jing ujor ba kidon ki building permission ki ba lai posungi sa posungi yo ne lai banai so banai tinga nga shukwa ban ong ki pai ba nong shong snong na da phi pen biang hi ma phi ki kot kisla ngi na kaliang jong ko office ngim nom pen slam shu ya ka building permission ka jong pi habatin pej bahagi ki shop ka shop plus f ka plus f hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang ka dot pej ya ka shop plus f haka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus f menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya